Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stanley Roy Construction kebadan hasenda jong kemadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kendai saulai, arsau henreu nyo. Ka jingruai ka balai kerteng ribhoi ri badon nam, ka balarwai da kawai ka kenhun ka balai kerteng persyang musical band pakon, lala ban pelaj pajba ya ka jingruai ka banengkong jongki ban thep apo YouTube. Kane ka jingruai ka balarwai da kane ka kenhun, kadei ka balarwai kerpang na ka banta ka them ribhoi district, ka ba kane ka kenhun ka don. Ha ka sengi ka bala pelaj pajba ya kane ka jingruai, lawan ban sakhi bat pelaj pajba da uba Balajid Rani ubadeu MDC jong ka nongpo constituency, da ka jingya senran lang jong uba Rocky Marwen ubade wei na ki riurang ba nong yalam jong ka Ribhoi district, da ka jingya don lang ru jong uba Las Marngar ubade presiden jong ka Ribhoi district youth congress committee, ha ka jingya don lang ru jong ki longkmi jong ka nekasionong bat ki riurang ba kentup ru ya ki dekot jong ka neka kenhun. Na kaliang jong ki nong yalam ka kenhun, kila kerpat bat kentu ya ki pajba khamtam ki paralok na Ribhoi district, ban kersian ya kene ka kenhun, bakin nang la shushu ban penmi ya ki jingruai, ki ban long kum ka jing penim ya ka jaj ban reu. Pe yo piong ba ngiwan ha ka mo ngiwan na dur kadar jong politics handre. Habang ini nong yalam pajba, ni kinongwan kinong but kinong seran jong iru, kide ki bakit kam ha ka party. Te pinam smo pher ya kata, henry ka jing thu ba ka jong ka long ban wan ai men sim. Ya kani ka jing persang ka jong phi, ya kani ka persang musical band. Ha ka ba ka jing lam jong ba Michael kong Banisha bat ma phi barok ka tim barok we. Te parok ba it. Kay kata ka music, kay kata ka jing ruai. Kay kata ka sur ha ka ba phi don ka sap kerpang ka ba ai ulay. Phi ka tin ko ong ka music lani ka sur jing ruai, ka de kata ka universal language. Lani ka kentin ha ka babaro ka perthei kitip bat kinang. Nganong ipi kani ka sur jingro ai khasi ka jongi. Ka sur ka bangyong hoi kiu. Wat uphareng, wat udakhar sa rithor, wat uphareng sapo ki dong baper kitip ya kata ki baki taki nongsong song jong kari India hapo Meghalaya ka North East ka jongi ki don ya ta ka sur banong hoi kiu ha ka ban sedang kata ka sur hoi kiu ka don ban ai ya kata ka jing itu ya kita kirit pa ki jongi hapo Meghalaya. De kata ka kentin boong kata ka universal language ka perthei baro kowe kita ka jaktin kitip ban itu ba kata ka sur jing ruai ka perthei kitip baro ko. Kum ka jing ai men sim bat banwer ban khot ru ya ki perlok parajor bakin ya page, bakin ya share, bakin ya like, ya gane ka jingruai ka jongpi, ba haka juga por ban komen ro, ya gane ka jingruai ka jongpi, kenang ba kalong ka jing aimen sim, naga banta ka jongpi, kata kade ka jing angnut naga liang ka jongpi le se, mokum aba pirwai YouTube, ni kwa ban pensap riang, lada kita ki kimdon ki ba like, ki ba share, ki ba komen ya pi kata kamut, ba ka jingruai ka long le se ka don ka jing duna hang neng tai. Te nama kata kena ka sengi kum kadak ban ya pelaj pajba ya kena ka jingruai ka jong pi kwa mamangir ngini don lang ngini ya simbentalang bat ka jingruai ka ba pirwai ka de shafang ka tu ka them ribhoi ka ba nga snotenat ba ka jingruai ba nga sngo ba ka mat padeng jong ka tu ka jingruai jong pi ka long them ribhoi kala nang suai ha kiliang baro le se kata ka de ka jingmut ka ba pi don. Ngini keren kendiat sepang kene mat kaba phi kum ki samla jong kene ka shnong lane jong ka balang kaba phi larwai kene ka jirwai kai kaba don na ka mensim kaba i ba marwin mene ade ban keren mo kai kaba ngidon ha ka mensim ke jongi ngimla ban penpau so ka perthei henre ngi penpau lang ba kene ka jirwai kaba mangi don kariboy ka jongi kala nang suai kumba phi ade ban kedau ha ka jirwai ka jong phi ya ka jing nang wan rung kerthep jong ki briu ki banabar la ya ka jing lanang syak penjot jong ki khlau ki betap ki badan hapo jong kari boy ka jing lanang du no jong ki sbo jong ka jing long sbo jong ka them ri boy ki jongi kita ki di jing ruai pi pilar ruai kum ki khun ki batip yu ble
Agabakut jong kejing ruai jong pi ong ki jing so sat mano ban lao kata kade kejing keli ke ba pibu hagabakut jong kane kejing ruai ke jong pi ni kum ki briu ki ba ublei ula pha hane sla perthai ula ai hangi ya gane ka perthai lan ka mariang ka internet ki jingdon ki jing em ki ba mangi kum ubriu ngila ban penun kam haka Andri hateng ngila penjot penpra ngila pendu no ya ka om tang kata kari boy ke jongi kalau nang no arsud wat haka imlang ka salang khamtam haka beide baki kun samla kabanengkong kabangi kade ki drugs ki jingdi penbuat lagalong hasor lagalong hanong gendong kejing jele jung drugs hagi di kisni galong ka isar khe hadu kata-kata haga baki kimi ki kpa ki du thia ki du dem ki jhi isengkli nakadau jong ki khun baki sha pen ngop hagi jingdi yu pen buai bot utau di drugs hagi di gidong ki thang ki jungi ngam tip hang ne api galong kum no nangta uneu drugs ulayo ru kalat benrung wat sagi nong gendong ki jungi ki kimi ki kpa ki pelut ya ke jingdon ke jing em nagamda ki khun samla nagamda ki khun ki khti ki jungi ban penang penstat ki jungki bangi pha ai ki khun ki jungi shasor bakinyo ke jinang jing stat ka bapaka andre ka basongsi galong bakita ki khun ki balayo ke jinang jing stat nasor ki wanra penban ya ke jing sniu sha ki nong gendong ki jungi ban hikai ki wepat ki perlok kata kala jia ke ni ki singi ki jungi menta haka bau udrox ula jele ki balang hagi ni gisngi kilanang du bor namar kajing bakita ki sentiu ki bangaji ong i khun samla bakita ki lawai jong ka balang kita ki lawai jong ki imlang ki salang ki jongi ngimyo i bagalong ka pernai namar kata ki balang hagi ni gisngi kilong ki bekenja nama kata kani ka jirwai ka jong pi galong ka jing kersu thia om naga benta jong pi naga benta ke jong ilang baro ki bala banyo sngo lang bag YouTube channel kini ke jirwai ke jong pi kalong sisa ke jirwai ke badai por kham tam hagini ke singi jongi menta nangta hagini ke singi jongi menta ngi ya ka jing roisted jong ke social media hoi ke social media ngimla ban ong bagade ke basniu Henry ki babun kila penun kam bakla ya kan ke social media ngaso bonong ya ki khun samla bayo phin ngom ha ki wei pat ki jing sniu ki blan hapo jong social media kene ke jing ruai ke jong phi ka kedeu lenti lane ka kersu thia naga benta ki perlok samla ki badan hapo jong ka them ri bhoi ki badan sabar jong ka them ri bhoi ru